Ti kini ki penlong le se ki jong ba ham chim minister bat ki wei ban ong tong nya khot no doktor nong lai. No lor ka tu ka ba ngai khun ni ka tin khasi. Ya khun ni tin khasi poi berkhat de ban se election. Ban irap ki college umdan jing berkhat de ban yele election. Hag ba khadu ong to na ka benta roi kapar jong ka dong ka than ngan sim ye kini ka kabu amdei ka kabu jonga ka kabu jong pai ba amdei ki jing mentoy jonga ka jing mentoy jong Gabriel jonga dia na sim ye karai bat na pediang ye kini ka jing terwa da ka mensem ka basngur ka West Coast Hills nidan Lightly district West Coast Hills Southwest Coast Hills but Eastern West Coast Hills. Ngane thu ye pirat wasai. Na pedeng ki district baro ha khasi jantia bat ribhoi. Kini ki district jongi bro Lightly kidai ki bakham satem. Kini ka ketik yana. Kini ka ketik jur yana. Ngane thu ye pi ngimpat dan tang ka center jong ka university ro saya kena ketong tanjung di college ni labuan kataro ngim dan government college ke weiro hakini ketong tanjung ngim dan na ka center na ka campus na ya kren ya ka university government dan private university kat bai ki we ki district ha Jante Hills, ha East Coast Hills, ha Ribohoi District, kini ki university, bon teli kitan. Private University, Central University, nang ta ke campus jang ke State University ha Shillong, kadan ke campus jang ke Williamson Sangma State University ha Shillong ro. Handai shani sangi, dan ki parasnong, ki bahayen, ki lok ki jar, ke ai ke bangidan kam kolong, ban kentiu ya kini kadong. Ngila yo ya kini kadesik. Kabala pos niu daki nong mikmat ki banaduk kam menchua kumbang ala ong kam kerpang yo ba ki dor siem. Kabala sandur bat bala penlong kam ya kini kadesik. Ha kini ka sorkar ka pemerintah da ka jia trelang jong kini ki rangba kinong mikmat badan buram jongi ba brolding nong se ba medba lengdo. Hapok ka jingalam jong kondat kia sangma hakas nem hajar arpuai lapen urlong ya ka jing pok sniu jongi mensua bandan ka Mairang district da ka bangi jer ya ka kerteng Eastern West Coast Hills district handrai ngane thu epi kani ka district jongi kani ka badang khendiat kam nang ni hangtai karang sa ka district tang ka kerteng dan tam-tang arngut ki officer nagar civil subdivision ke Mersua. Bat kita ki long DC bat SP. Ngawan hang ni apa madan maulum arpotrek bat menen ngawan pet football setai siapa nong tiliu area kajing itu nak jong ki player kajing tepet jong players kalong ka bahadu kata kidan kamet ka phat ka biang kidan ka sap ka biang handai kamadan ka pensitam yaki hang ni apa madan maulum hapen sangi no ya ke game nomor 1 uslab jur ke keti syak lempat ki players sa kamadan ndai be lempat para players lempat kamadan ni ki players hap sangi no nomor bakti kamadan ngimpat yo kat ke district headquarter ngimdan artificial turf to perkhat mafi kat no kijing sadien jongi district jongi kum kini kijing sadien balai nomor undan district sports officer Mairang nedan ne undan ki school ngidan hang ni ka school hang ni kadan bunteli ki school hang ni ngidan ka district kadan hang ni handai undan district school education officer ha ka district jongi Niger shu ikiwai baro khat ki department dang long kumta
Belai ngapersang bancek mentan kat nu ngiyo ke gran ngimpat la banyo sibuan ke gran lani ka song pisa na ka central government kumta ngidon kam ya UMP waklan MP BI ya ke jingdon kam na kamanta banwanra ya ka song pisa ka bakam he na Delhi bandupla ban kersian ya ki department ki batmai ki office ki batmai jong kene ka district ki batmai amdai tang kene ka Marang district wat ka mau kerwat district ro amdai tang eastern west Khasi Hills ka south west Khasi Hills ro karang bon ba ki jingduna dang bon ba ki jingduna lada ya pai ki ba bon ki wei pat ki liang ngane thu ya pi ni ki lai district ni dang sa din hadu kata-kata amdai na kamtay ladi ngarang dan ka service sa license tam kundir bak adin kata buan ki university ki baong tang syurita wan bat ni kani huru kala punse ka bay bam temen di kam ladi ka kam ka ba ngadang dan kam bantre sitam hanrei habang apek iki kup siliang kisan siliang ki persa ki jonga ki kur ki jonga ki parasnong ki jonga ka dong ka jonga ke distrik ke jonga ni don kam ban ni le tenge banyakon tinga pediang da ke jing suret bat nga ken nga nyo ba kini ka parti kam dei ka parti ka ba event lane ka ba klet ya kanu kanu ka dong ya kanu kanu ka tan ya kanu kanu ka area hanrai ka ba nyo buram markat jo ya baro ki distrik hapo jong ka jala kumta nga yang hang ni ka kapu kadai ka jongi ki nong west Khasi Hills ti hakabakum kene ka por ngala simye kene ka bu ban ye khun ye kene ka MP by election amdai tang na ka banta jongi sene wat ladang la kedau nang kong gitu hanrei ka jingdon kam jongi jaj ban reu ba hamlet son mene ila ong ka ketien khasi kedai ka ketien jong pai khasi penar salonsar jong ka bri nyo trap barok kawai habalit syati ban penuh kredit ke bapra kata kedai kam tauan ngidan sa kawai ka resolution assembly resolution ka ILP lane inner line permit ngi senit ngilak khan lupa de kit sodor snong pimni idukan kapsniu amairang dau barjela pimni idorji dau barjela amairang lani hanong stan wa ngilak khan lupa hanrei ngimdei bas musngai pet ki pada pet ki jiran pet ki salang pet ki ranikor bat kuwe nidon kam sisa ya ki inalan panglet namar kini ki kaput jongi nidon kam ya ki kita ini kita kam tauan ban tauan dan kam ya ka majority ban penrung ya ka tin khasi ya ka khnit ka pra dan kam ban amen ya ka constitution nangta ban petrai kam ya ki inalan permit ro kata ka dan kam ban ra parliament tina kam ta kata ngong ya pi haba sorkar ka don lupa jet yo kandidat ubadan hakal yang sejar lada unlet u kandidat uban yang marwe hangti pimla dalai kasulong tang ban chupa pikwa development pikwa song pisa ke bakampuan jet yo kandidat nakal yang sejar amdan na kawai kalat mapikir orang ba kitip ya kata ki samlar kitip ya kata dia lada manging dan kam sibuan ka song pisa banwanra nak benta ka distrik ke batmai ke jongi banwanra ya ki center jongi university lane campus university lane university batmai hakini ki dong ki than ki jongi dan kam ya bandan hakal yang sensya haba menta kamdai ke election ya thau sarkar la dep thau
Ti ki bon hi ki pai ba ki kwa ba unomi ki madum ki undan aglir sensyar. Ti jiet yau kertong na kalian sensyar. Koi de ngakwa ban ong MP ke kamram jong MP kalong ban but dien ni ki skim ndai tang ban thau ai. Ban but dien ni ki skim. Habalik but dien ni ki skim sedali dan kam ye ki jing trilang jong ka sarkar jela khamtam jong chief minister. Mentah balik sedali ladalek MP we dan lang ha ka jing sensyar hadali let mingkat chief minister ne ki deputy chief minister ban but dien ban wanra ya ka song pisa na ka benta bangi pan ban kentiu ya ka no district headquarter nim hamyo ten ya ka lat ka ko ki kamdan te da ka wai glunti nong ye pi nomor kata jet yu candidate na klin sensyar lada dai ba miele ba rock ro lada ile da wei ro lada ban jet bet halor kata ka no rem ndai menta baile uba rock ubri jong pi ubri la jong ngathrai pin ombak la ban ai yak rai ke badai ban karai ke start jong pi nang ta shu shu nda bawan sini hapet iki skim la pentrai kam la biang nem bun habat thut ke jing pentrai kam kadan ba ke jing thut ke jing pentrai kam biang hang ne biang hang tai ki pai ba ki complain teng ki let UMP complain ra ki penlong penban teng ki jing ki jing complain ki jing tu ti lai pujan handai lada dei na ke ju kalian sensyar sia tu hang tang ta kampian tepi hang tang ta donjing hang tang ta donjing ko sulet pen sia kendu sia keren ya syong ha kamra ya pen bet ke kam kala bet kumta ka sensyar ka khadar ka scam bar ka jing pen kam kayat renti kayat syai kini kirukam perkhat ngi don kam nak benta kini ka kenti ngakwa ban penulong kini ki jing dawa amdai ta kini ki lai teli ki district handrai habaro kabri unyostra bat haka jelahi baro kowe ngiron kam nya ka sensyar ka khadar ka baklan kebala bante lakam ya kino ki jing kulmar kebala manunra ya ka roy kapa kebala ya ka ban pentil ya kipriye wat nong susnong ki school kinoi kai school ngilanang yo e ki jiram bat hangne inong ikai ya thu yanga bat kumjuro kirang ba bepet e ki punya kumye kene ka secondary school hangne dan hangne kinoi kai dan hangne ki phat bar ji gamti nasu thu ki ji ai ta bat nagelin jungangan ai ka tiga ban ka tiga tiang ban pet lan ya kene kumba ngalaju ong bat ngalaju ai ka tiga dian yakini ki educational institutions baro agani ka dong kathan kentup igi ba district headquarter bat lasibet no ong la dati dan por snobha bane kendu banga kinoi kai bat kit khot ka managing committee yathu iki jing ki jong phi bat ngi persang ban pet ke ai ka bangila ban le ka bakirki lani ka long term requirement jong ke sekolah. Kini kedai kebangadan banle. Ngam kuah nakamta kinu ki kam ki bamanga ngadun kam. Hagani karta junga lakat ni kalau duna ke jing don kam. Sengah lay secret ru ngam di kuai ru ngam bam ngandon kam ngam dadon kam sibun ke bat kat ni ngala rangba la andru puis nem ngan sedap andru pu arsnem ngala kamai kat ni kalong reniang pitrai ngan pen baklano kini kalong reniang ban pen syairu la andrai ke ke badun kam kum ba ong usus tham ni im haki wai pat kisni ayu ngin le namar kari ni im kini kisni ba dap tang diki jing kala dap tang diki jing kamram kanong ayu ke ke bangira banle na ke benta ki bre ki jonga keri ki jonga klet no kitu ki jing yapel klet no kitu ki ni kitai ngajuang ba ngim dan kam ya ke ban sengam ikinu ki jing syak keno ki jing syak kentho na keleng jonga
ngam judon porban pe begitu. Ngam ju sultanat ruban senat begitu. Tandai ngasim begitu baru. Kibakan tho kibakan no bapli kile da kajing pampe. Temdai ban thau yaki. Undai bandam yaki. Ngati ngam dan nongsun. Hoi kidon ke bayale. Bani kun yakani ke election. Ngayaro yaki nomor bakiru kidon ke mansing sakri. Ngayaro yaki ki kertong ro ke bele nomor ba makiru kidon ke mansing sakri te. Te makiru hap tresitam mengiru hap tresitam. Kendrai karai kedai ke jopi upai ba. Karai kedai ke jopi kinong jet. Ngangam dai setia tang ukertong tangjong ke National People's Party. Namar ngelaju tray kampanye ba klaim da Ken Party. Tementaro nganyele election klaim da Ken Party. Hendak lakum no kasumbal ngadan kam. Namar bansion hakadur ba rok mlong. Bansion hakadur jong amlong hapsion ni kasumbal. Tena kita kadau ngakerpat epi sion nakasumbal kaba kilawan dengan benong tuyele nakasumbal jangi. Di vote yo doktor nong lain pat sion ya kasyap jopi hakadur jong kakat ngamdei ukertong tang jong ke NPP ngadei ukertong jong pi baro penlong yang abalong MP ngane tu MP ndai le bakrau MP dei sakri te thong yang jiet yang tangkum musakri jopi tangkum musakri jopi Henry kijikit si karong kabatia barang ngets kem baka dongga tanjungi kan keladur ka jela jongi kan tengsan hangni hagadong satelam mingi lada pi kinong jet kilong kinong jet kibastar